Don lat mo hang ni. Ini hybrid iyo thiah mo. Bapli ini khunswet. Ini khunswet bana Ide ida jatalong. Jatalong. Ini sosun AP. Jatalong. Sa iwe Blay AP ki pajba ki viewers ki paradok ki prasnam. Mentah kesngi ngadon hang ni hapo kasnong kawai na kisnong ki badon hapo Ribhoi district ka bahap hapo ka konstituensi Mauhati. Jadi ka ai ka penlong yang ban ya kendu bat ban wan hang ni kalong ba hadin bangayo ya ka kubor ba kadai kawai na ki jaka. Ka ba ai jing hikai ba ai jing nang jing start na benta ki khana hang ni hapo ka dong ka than pat ki dai ru ki khunswet ka along nok kom kawai na ki jakari khunswet hang ni hapo ka Ribhoi. But ngas dap da jing sausen hadin bangayo ya jing tip ba nadu ka khat sau tarik jong benai April ba kawan ka eryong pat ka no ya ka ying ka sem ka jongki ya ka jaka thiah ka jaka dem jongki hadu ba ka poi ka por ba ki haban thiah hapo madan bat kat hadu kini ki sngiru syam ladon ba yarap lene ban sen eilam ya ki lajno ki kimi ki pa mo jongki khana school te mentah ngidon hang ni kini ki khunswet pidi sinong na laper pilak sa aslam hang ni pikir tengkum no ha Elisha Sumer pikat no snam mentah kat asnam pilih kelas ayu mentah kelas 5 pipat pidai pikir tengkum no Marius jad ayu pidai sinong na ha? Kri muang. Pilih kelas ayu mentah? Pikir tengkum no? Aitisha. Jad ayu? Mas niting. Pilih sinong na ha? Kri muang. Pilih sa aslam hang ni? Mentes nam. Pidon kanungut sipara? Sangut. Pidai bakat no? Leba kadu. Kihmen dan sesno manu bari kihmen jong ri mi en te pi sa no hang ne pat yo lit school hang ne manu bawan sawe pi hang ne manu bawan sawe pi manu bayalam pi san ne ha pi pat pi dai na na umat pikir tengkum no ha barilin mersiang pilih kelas ayung ta kelas 5 ada start mo ini pat habrin pikir tengkum no ha Yaman Makdoh oh Diamond Makdoh mo tapi pisa se sunong na laper pila sa aslam hang ni dang mente ti only kelas ayu oh kelas 2 ni start lihat tips ni mah kuliah kuat bahama tipan pikir tengkum no ha Larissa Makdoh pilih kelas ayu mentah ha pilih kelas 1 pidon kan osnam mentah pidon nyau snam pi sinong na laper pipan Angelina Makdoh til kelas ayu kelas 7 pi start day pi sinong na laper ini pat i kongkong laper kelas ayu kelas 4 te pila sa aslam hang yang mentah di kuliah kuat bahayam tinggal yuk snow bat batua kaying oh ba syara aler kaying oh menu badon hapur ba rak kaler ya kenika ying jaka sak jongki oh temen tapi ngayuk snow ba la syara aler ya ka jaka sak jongki yong te piti ai mentah ha piti hapo classroom pia siang da kumno to pedi yang ngajak thiah jong pi pedi yang ngajak thiah jong pi hang no jaka thiah
thiah ni ini ke classroom Yang ni kadang ni ajrong ni. Ini ki thiah dan dekat thiah di Serang. Ajrong di thiah di Jongki. Ni Katno ngut thiah ni ali Selain hang no pi thiah hang no ini thiah ajrong. hani jerong manu thiah ni ha Ini. oh kini kena senrang ni dan leksum lung si saka musim mas nyui ni ngasau ko man chau mat bagi ni ki hybrid jongi ki para jongi bagi ni thiah ko makan ni dei namba ka jingra jong ka eriong moy ka ying sa ke jongki kani ka dei ka wei ka jaka bari khunswet ni don ta ka musim jing sau sun ai nam ta jong phi te ni kermen scam baleng ba ka jing wan ra jing pen i leng kum ni ai ba ki bor mo ki ba pej kini rap ban pej ban khmi lem kum ya ka ni ka apot mo ki ya kendu haba ki don ka jaka sa ka jaka thiah ka jaka dam jongki ki ba biang Henry lengba ke bor mariang mo bala penjot penjulor bat kila ya kendu hang ni menta ke jaka thiah jaka dam jongki kila du menta ha classroom ki hab ban thiah bat ke ai ke ba penlung yang akan musim jonga bat ngasau sun ai sisa ngasau ko man jau ko mat marbeli ini ki degi khunswet dengan sau ban ai kublai ya i ba mo ba la kedop la ri ya kini khunswet ini ki produk ki prasnam jongi kalong ke jing kerku bat ngis ngau sarong sisa ya ke jing la ke jongpi bat nga apil sang ni ba nakaliang jong ka government nakaliang jong ki nong mi khmat lada pidon ki khmat to seu bhapej lem lada pidon ki skor to seu bhas ngap lem kaliang jong ngadap da ke jing isen ai bat ngalung sisa ka mensim mas ndrung mene nga seu ban jau man bat ngampoi perkhat bagi hybrid ki produk ki prasnam jongi nalor ka jing long khunswet jongki ki hab ya kendu bat umdai tangkata ngimtip ka musim jongki lese ka rit musim habawan ka eriong lese ngimtip dala wan slap bajur lese kan puit ka hajaka thiah jaka dam lese kim yo thiah suk hiru ha kepor menmin lese la dia ngi yo thiah suk kan ngi suk ngi palai ka musim ndai gini ki henmen ki para ki jongi mo ki ya kendu ya kendi ka jing bat ki ya mat ya kendi ka jing syam ha ka jing im ka jongki leng bagi bor mariang tinggal kerpat nga apil sang ni umdai tang ka sarkar la don kino ki seng trimon seu baru to yarap ban phai khwat lem ya kini ki para ki jongi khamtam ki badai ki khunswet ki baki kimi ki pa jongki kim don shu rei ki don pat ki bari ba kedup ya ki rei kin la tang ya ke ai bakin le tang kan ni ka baki la kedup ya kini ki khunswet ka long ka burum ka bakrau hakmat jong ubri hakmat jong ublai ki thai pat ha ai ki ya thiah hang ni we just finished. Menteri gini. Menteri ya rak ni. ni Kani kan rak lep. Terus sih. kani kemud kani kedai jakat thiah jongki Ha, cakap kan cakap. don lat mo hang ni Kemudian nomor petang. ini hybrid iyo thiah mo bapli ini khunswet ini khunswet bana Ide dah jatalong ini sosun ap Mungkin jatalong. Tại vì cần thấy là jatalong na pedeng tele tu ba ying benar kan eh. Hoi tu ba ying setai nak jengi. Kani kan nungut baru khot idai arpho khandai ngut dai Hoi piong lalit baru khot hapor bagi dang thiah deh day for holidays Oh, for this when they came itu selang te menta Chemistry mana kira? oh kidang senam misteri mene oh kisuan yaram ni blain kurku syai ki mo idon ni kamen sim bakloi ban yaram Nak serang pada anak. ni snai long pi klem kerpat ya kini kinomik khmat Ni lampoi man bor.
phim panjing erap rin naki. Ni lah. Pan mantap. Itri. Oh, tuh, kumno pak, kawan. Hah? Tas tenat kata. Ha, pidai na sini. Ha. Tuh. Hah? Gitu gila yami na sitai. Oh, itu phun yaki ong ba ablang mos. Ha, hangno jaka sakawai. Oh, kan ni jaka thiah senrang. Oh, kemut kan ni raklut plannya kan ya? In penisi kata ka video kadon ya. Video kadon ka. Oh ya, sasen yang ngamo. Kani jaka. Oh, kini jaka thiah. Kani jaka thiah jongki senrang mo. Kan nungut ki senrang kidon. Ki kan the kidon kalai ngut na no te art andai ngut na kide ki senrang. Art andai ngut kalai ngut kan the te kan ngut kide senrang. Long pila apil saki MLA jongpi ban ong ban panjing erap ban ong mas ngila pan naman suang pan na katil niyo tangatin rumah ra ngila approach ka no sen MLA jenjang saai katakan saai lalu hoi em ngin saai la lai snem sau snem bapli ni khunswet kin thiah kan mo ya kan jika thiah jongki ka simpor na ba ngimdon we pat isos ngisuk kerpa di mi pipa taga dei por rep akene por ga den dei ga por baki thungs ing kidang le ki kam la jong kim la ban wan dau ka kham bam por ini kini gisni ki bala det ki thiah ya classroom thiah ni thiah ni mas rung tu classroom ni ngad dan ngin saya berkat mo ngin ya ya wat kilat kilenti kumno ban yarap mo yaki le oh kani ka mut kani borok ka kamera ka jaka thiah jongki oh kani ka school oh le classroom Ale, hey, balik mere. Le. Kemud kini ki khunswet long pisu yarap. Terap iki dan prengki bawan ra doka. Don ra do du. don kiba la si pisah knya usah. Kiba hayim bahasa bi yarap. Minum langkat bayu ke. Hoi. Naliang jongki pajak no hosno ru ki yarap. Teknik par nang ne de play Hoi. ketiga nang liang jong kiba ying jongki ni Hoi. kidon kiba ai ke number ba how man hatane ki yo to how a to Russian dan don kiba yo sai kine da utu how Russian ba hai ni yo nang tei ba ni yo nang ne ada yang ka kudung kado atau tim yo akan tung ni em ya kata kadok le na ya kren jaru jenjar ban yo te Katno long jing kerku ya ki mo pidon pi ki nong ri nong kodop nong sumare ki mo pila long kum ki kimi ki pa te na kalian jong ngi soban ai ku blai sha ya ka jing la ka jong pi to nang yai tristem mo blai ru don rekat un sapli ki lat ki lenti ban ni na kalian ki prakenyi tung kurum kedoro kim sam ni no hi dan na ki belum mesin ki pasang ban panang pesat ka BA kemud nakal kani ka school bat kani ka jakari khunswet ru ka David nakal yang jongki kurma makdo ma stenat kata ma kalong ka buram ka pakrau ka kur ka jongpi ma hamtam hapok ka jing yalam ka jing pit ka jongpi pila bande hadu kat ni nam taka kani kala dei ka contribution ka bas he tam hapok ka imlang ka salang PV ki bapli ki bomdon su ki kimi ki pa Katno kalong ka jing kerku nam ta jongki dapat kalian hi bon ki bapli yo lah ini pada border ki jing jar ki belum batai sisi
Jadi Wei da ong duk sini porta ki cencar sisa. Satu no. Isang kini sekolah hawarjar sandro ke tik for gi ini kan Thang kini ki tidak no kileno karbi. dan dia arab san mut dikena kan tik for di isang kan sekolah dia pada ke senong kadang jong ke sekolah dia lah dia ke balang dan jong ke sekolah ini masih dia ban ong kam simek ro kamba kam ngimla ro ini kan kita tu dah di senok tilang parok di pagi jauh arah persai tu tu Te to na kaliang jongi wan poi biang hawis ni lanang ban perkhat mentah nang ni sakmat tang ba ka wei ka bang apil sang ni kalong ba kidon ki nong mi khmat kidon ki skim sarkar kidon ki lat jing yarap mo kamtam na ki tu ki napok ka disaster relief relief fund ki pila apil situ pila to ngilek lang bago video ka application hingin pak lang bago video namarkan don pilawan inspection ni pilawan itu kermen ya kabah bakin salek kam kolai kan ni ko we bagi yo no MDC tu ba Charles kan ni kamu kat coba yuk siat sini sa tante ni sengaw betang ka bai baca sebab marwai mo bapli kate pada yo nak MCAB marka MCAB ka si berbor ka tuka Christmas make over man law senam ya kari kesesina ya hakni sistem nomor jinja kan ko ngali ut nam no so MD baru cerman siki keluar jam as kan berhati jadi perlu apa yang yo anak pada sosial cerman jongkar sosial tu for do ya sim tu as kan berhati terus tenat deh to kublai sibun pila yu i hinadu ke pasdang ba ngiyok ban ya keren ban ya kendu bat kini ki hep ki berit ki jongi ilong ki badai ki khunswet ki wan na kalong yeng long sem ke ba yaduk ya kerduk ya jenjar te ngikit bok ngikit ruang ya ki ba ublai trai kenrat undon rengkat bat unkurku kerduk ya ki bat kini kilong kita ki lawei hapok kajat bereu ki lawei jong ke imlang ka salang ublai kerku ya pi bat nang trai stum boleh kuat bah ngin sa kendu ngin sa wan jungok pat ya pi hawai kapor kublai sibun moh ta bye ta pi nang ban roi nak ha pi nang ban roi cái jing roi pi we make them how to know the dance singing in evening for like for day kai ki bisa kai ki roi kai perkenan le kai rap le du Setenat ke nomor ba ngau khunswet ya dia mah lembah ke jing dah dah tongin ngap ke jing ruai jongki minta We want to sing a happy song. Mangkathiang is wonderful place. Welcome, welcome to you. La la la. We want to sing a happy song. Mangkathiang is wonderful place. Mangkathiang kasut baik jongki. Ni aku berapi. Ni aku berjaka jingrai. Mangkathiang is wonderful place. Welcome, welcome to you. La la la. We want to sing a happy song. Mangkathiang is wonderful place.
Kublashi bun, kublashi bun, kublashi bun. Thank you, Jesus, for this wonderful message. Lord, you are the God of the God, Lord. You are the Father of all of us. Lord, take care of your children and guide them in their studies. And bless and give the teacher and all the those and then thank you, Lord, for your blessing. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Amen. Thank you. Barit mo na em makan pa ya kaway po rin sa So this is for you. Nilay to kublashi bun le tips ngi mo to boleh kuat bahasa mo ha pinang bate banyarwai ha nang sawan biang mo nang sawan biang haway por mo pan Snapding kini ki 29. 18 of them are completely neither father no mother, and others they have at least one. oh And 18 of them No father, no mother. so te to babu kublashi bun lo brain ker kuy pi mo to kublashi bun bye bye mo ngin saya kendu biang ha okay